ki case ki bathama ki bang yo positive ki long khatsan na East Khasils Khandai na kini Khandai san gide ki ar gide ki armed forces but ar gide ki BSF Ribhoi iwei West Garo Hills san ki total active case ki bang idon menta ki long san spa prapuar hapo East Khasils ngidon South Spa Nyopulai nagini ki South Spa Nyopulai BSF Sispa Prap Khandai kiwei Aspa Arpsau padiki Armed Forces Ndrupo West Khasils ngidon San Ribhoi San Phusan West Jaintia Hills Khandriu East Jaintia Hills Khanyo West Garo Hills Khatsao South Garo Hills R ki case kiba la recover hadu san baje mentasi kilong Ndriu nagini Ndriu hapo East Khasils kilong San Phusao Khatsao gide ne kiwei iwei na po armed force but life Khandai ki BSF Southwest Garo Hills South Ribhoi iwei West Garo Hills Nyo nagini Nyo iwei na po armed force but Ndriu gide kiwei but baro kibala recover hadu mentasi kilong life spa life ho dena East Khasils ngi Khandai ar gide returnees iwei ide I sari case na umpling ar gide ki high risk contact jong ki positive cases apo Shillong ar gide ki armed forces but ar gide ki BSF na Ribhoi iwei ibade returnee West Garo Hills san lai gide ki returnee but ar gide ki contact jong ki positive case habang ibu yun him ong tangi ki balong positive ru ki balong negative ki balong under quarantine menta khat saus ngi na po health department ki phone ki keli filong gumno e lada kumno ki dan symptom ki dan ye ki health workers jong ki sale te po ye ki sekali ka ai ka badan kaman ai dawai ka balong man ai ye ngi ai ye namang ala ong fina don kong ni haban treat ye ni kumka common flu dan ni kumka common cold namang hidap em lang bu ni virus dadang ngilala ban sumari hayeng ngilala ban pedang hayeng kamut kani ka jing tiang kanom dan shu bat ngila ban em lang bat kani ka jing em ka jongi ka bang juri em barabor shaw covid kan sawan phai biang namang inum la lat ni virus ngile am kana ni khang ni perking kan no ngin la ban le kani ta wat lang ngila le kani ru flai dang dan ni man ayo mo ta kada ngi ka jing le ka jongi menta ka long tang kani ko wala da wan unwan sekijai kenumuan kum ko umsau mo kenumuan syat sibun teli kis but kabar ka thong kalong ba yikitu ki bostam jur bangin la ban sumar ai ka ting sumar ko biang hapo ki hospital don ko kis ko bostam jur ba na po bethani ki refer hapo civil hospital menin kila ai nga ki information bi tai patient ila jam ba la ba la kren la rke la ban le mobile la ban le te kalong ngila ipet mentamo ba ladang isumar bahahi lada ngidon hi gajingen kamut ngila ban le uni khang chumpang ndai ka bakong san e kalong ni bang ipet ka mental trauma ba ka mental distress kani ka penchitam bahaya ki ba quarantine bat ya gini ki balong positive te ni haban le kani ka chu kopor ban yada pada na ka jing saphyang jung ni u khang chumpang kabang khongsan e khmat jungi menta kalong ba niada ke jing saphyang jong khang jingpang ndrei ka thong ka kham kong san chu e kata pate bangin pet ba kani ka jing long positive kanum kata e ki mentally hadu bakin yo ka jingpang pate ka balong long term ka banang slam pate ban yo jing jam covid udan takanu hatsau singi kim le sho